Ngày ít ho cái phi. Cũng no, ya kendu tang asin kendu rupila itu haksa. Apa ngày ít dengan nó. Nga kwa yu no briu ban ye te nga hadin ba ya chua bat itu ka ba khandia da kalong sanen rup na. Ngala mon chi sai phi, mari ít na phi. Be phi ít se. Ngan se it hi la da pidei ba pha padu badan akoran buram. Besne ngam chu ti kyan, ngam chu thok, bat ngatip si ba. Ngam kwa ba phin a certificate da la di henry ailat bangan puli ye phi da manga. Sampai yang pin salap hi bat ngam long hum ta. Ika jing iti habada ngam jiliu ba na marbun hi ke ba shukwa shim kabu batala yokhun iwei la kran. Kata shisha ngam long hum ta. Baru kisah rangki kira nak kata keju ke kentin tambah keterikam tang kendat persen. Kamot phim sania kan yang Ngasan ya tambah ban iet teh kandang super. Kamot ba phim ít kan yang kan mentoi man kendoi phi. Ada phim sola ap tewat ada kiwe ki bekerki kun ma phi ndre omega. Ngay jangan si. Bante kalong yang ke bas kem bat ke basirta habana jet jana ipatna. Toh, su ang nak tang I love you kan. Don't worry, I will be loving you. Oh, kam kai phi that. Ngala ong balada phim la ap jana ap ken. Toh, ang persang api tang ala. Tang hang tarung la pilih kendat no phi. Asyik itu na yan ta. Ngaron la apa men adu meneh. Yan no kamati ni kan kana et. Tang bawa selama nama ripai dan hayang te phimut ang kuma. Lingkong te habong I love you kan. Phim long ban ong lam. Ke jing iet kam de ha ke jing kran jong tien re kham tam ha ka do no. Kan no sien ngala ong phi I love you. Ndai phi yang apat tang si sien roi phim pan ong. Usen rang ukulai ban ong bat ukulai ban klam. Siop hi ngam long ta. Kisin rang hi bun sien ki iet ni kong tang ba kim ne pat. Ndre wei bala iet ni kan thei la iet sisa. To ong kan phi in ne me. Ni pi te tang kata ba undan kam ban keli ndre pi de ban tepat bangawan keli pi ni. Ko ba ni show. Ada pidan kata ka jing mut em pi de ban long rang ba ha ka tien bat kum juru ha ka kam. Kum tai dengan long. Tang ba wat ong pat ban ni song no sibet la ne na sa. Ko e show na ti. Ya kwa ba ka jing song kha junga kan nong ka badan buram bat ka ban ne sirta. Ngaru kum tai ngako. Haba pi kwa kum ta hindi ban ki. Bat kam ba hiru ban ya kenduk man kesni na masa kan shoy so. Ngapat ngamla te kami kendu. Hoat ka dei tang ba haba pi ken bi bang ade jong pi te sak e pan. Phi te mo. Pe chini shwa ban song ha ban tho so siyang. Ban yo ka jing min jo ni ban e pa. Oh, phi te pun kendon palat mo. Ani pai pas kenduk la sai ma. Oi to. Ni Islam phi te mo. Ada suan tre. Nak ki to ang ke ka ba pi kwa ban ang. Sim, kani ka pisah. Masih tijang. Nak ki ngam tre la sa. To sim an. Tang la sim sa kamut la sha control bat hap ko ngo kat ka ba pi ang. Ni perkhan bi ngai bang ite. Hoat ngetet tang bala dang sim ka pisa. Kan sakran priho ka jabi ang bat ka do no so. Haba ite, haba ni ramat le. Ham tam ni le sunrang putre kata. Hila ban ya bam jai di syara ka basi ma pi. Nrei ban ada ka pisa te kam pa dei po. Oh, kamu fi kentan icing aja. Om dei bang asarong. Nrei ka dei ka jing long chunga bang asu dei ban le kum ta. Teh, apa kamu tak fi ini? Hikat ba kan do pikiran betang ka tahi. Iya kendu ni ro na bentar ta. La dep ang MVP ba ka sentur kam long ai lemda ka do no kam kran. Kendu ni be kamu fi ini. La pi isya yang ngatingin itu na siyang. Toh, ini tuh no pot lang. Tuh, tapi yang lalu nama ban kerki ro kam ba. I love you.
I see. Long man ong lang I love you. Pite kum khlung ma. Ni padang khoi nang phat. Khatar. Ane nama nomor 1. Cumi tu tema. Wan slam. Ni jing slam ta. Ai li shai li kai no ya. Say, Sesora. mana balan? Le tanga bat phi kan. Ni tengah bat pi tengah ter. Kamal phi shania anya na. Rasanya ya tambah balet kai te yelit kambun dan bansung tenan. Ngapa pa le tang bat phi ta. Ni tengah bat pi nai. Kan Ba so thol. kabha ba pi sutu bat pi de ban kemen ru ba pi par lok yang ka batip si bat basutu. Subo la shai la yathu hiyang ki bahiyam ba san jo phi ki mananga tilak mo. Tong sama pi pi nak kumna. Ngati la da ki bahiyang ki mon ne shon la shon ban. Ngati la daki bahi yang giman. Umban sing haban ino pi. Kan no phi ba phi e nya. Ningkong ni de ban ai ka jing ko i me pa. Ibalari la suman bat pan he pan san ni. Abha ban ya khlan no phi ta ti. Ata de ka shoma pi. Kan man toy iyo ba phi tang e ni ka pa ban ya. Kimi ki pa ki de ki play ha kane ka pathe. Ki jing ka jung ki par amdan ka base pe. Tang ba ha ba kut te phi ban shong mo lo phi. Hoat tang bala dangi ko ngu ki jing sen jung ki pathe. Ngit bangin sup namar ngi dajit jana yu briu am bangin sukhar kat balap kat basam. Nga ka kam ru piang. Ka arta ru la pura. Kam da shong ai ha ka jing piang kam. Nre ka shong ai ha ka jing piang jing long. Phi te Sakot ma. Ni jing slam pi de la palan. ni da slam phi pan. Ni e cha te phi. Ngotenat ken dalong kumta. Eh long ko do khndian. Pi sukwa betang iki bangam skoy hab. Ni hana tamban ko do long. Na yo pen choy suk sun. Phi de ka ek e rum long. Ki barok kin salong dalalong. Yale shopping no namang lang yo tulap te. Ban pen thiet lang yang tengam tre namar ngam kwa syaram tang dai jan si sin phang. Ba shopping thiet om de ka phin siu no. Nga te pe kata tamba klem pep ka mesim junga kan singu syaram kum ka jing kwa mar keleng. Ni phi te prakhat e ki pom la alang suda. Ki jing kloy jung ki ti ban kner ki di ki jing sedang jung ki kam sniu. Nga thaj ba phi kan an palam. Ni ki kin theng ya pher se pening se khandau bat phi ki sindang. Ya pheri yo. Ni ki kin thei ni de ki bapun bakha kum ta la dang impat phai ki an jung ki kin thei tang kat ta la jam. Nga pan ting om de ti ru ka. Menuhi ban benyala dia tambang atep tang kani ko we baka kam syong kha syong man ka de ka bakan tang. Nga ru ate bi ka. Ada pitep te ka bhashi bun ken bapin buram mi ki kin thei. Ni to shudro ingam hin dia tok. Sure. Kini ru ki de ki jing sedang jung ki baret makin yalam si ki bahe. Do na ngap te dan jing mai yo. Dangan dok mentai siliang la syai pin pha sa siliang. La si si bat pin pha kedup bat kum ta ter ter. Ni nai rangam ter ran. Kat tu dengan tre kenduk si. Oh hadu kata ka jing long tak dor tang bom ter do ru la dong. Om de kum ta. De ba phim dan jing man. Ngadan kaman tambah amde baka jing it kan baklai kala syai junga. Dong in ya minga. What? Ya ke jing it am jubha ban ong la ne rai kirki. Phi te tang penduk ni abet mo na. Ani ni nak samai sibit mah. Saman. Tang kran pat la pakran yo phi phat no kum phat benen. Bangati hayang ta. Phi te ngam ne mit pa ra shimen phos ne phi. Tang banai thu ra bathat ngam. Pitip ne am ngaru ra ite phi. Ha? Shase. Hoi pitip balai bang sedang ite phi. Bangam habrio ka. Bahabriu. Ngam tharai bi phin tre bas ne brio. Sedang ite phi bapidan akor dan buram bat babha. Tengle om no stan le restoran no. Ngati ngam yo por ban let namar kim sa na yem. Ya len no kan si mo. Am ngam yo por ban let tang ba tang ka we kwa bangin thu na hayang. Dia tu no portran ka.
Ngamut ban ya thu saya thu no Andre dangi lai thu patte pila am ban wan kai hing teng teng. Saya yang tengam terelet pi. Nada phim mon kum ta bah bani mi kendo sho. Ban ya ka ba kum ta te ka ba bangin mi kendu shu kan. Da pom mi kendo ro pam long. Te to min saya thu na la sai. Kum ta te ho at ken. No di tarai bani thu. Ni menut ya te. To le siapa lah dom pelat mah. Kum no pila de betu ya. Oh, ada. Kiong kum no. Kibiang te phipan. Kiong biang tang ba apsa nai pat kerki. Namar hab banda keli da perthauswa ban lat u khlau perthat. Ta ka de ka sang kama. Yang ngate we ba kila amon. Kim jubu kendo. Ni junga patte ki strik ba bala dalat na ka sang kama. Te ki sha ben. Subuh ada kibahian jam phi kim sup. Ni aku no. We badang dan cia de kamut om long ban ya sho. Baring hab ban ya khlap no. Ta te ngam so dan jing mut bani tek tin kai ba phi. Pide ban so thu ba ka sang kama ka de ka pom. Di hadu lanu kibahian jam phi kin kran sai pa. Ngam nang ong ya ka puar Andre hadian ba kila yid punya bat pentik kena ba ka jajunga ba jong phi. Kam dan cia de shu. Hang tangan sa jubang. Te ba kum ta long em ngan dok khandian. Habang imut ban ya thok samlat ya. Wat hadin bra pentik kena bang ilong ban ya syong ru. Empat de bang tak ti tak kezam. Ya lang bat phi te so tu nong ma. Imut ban shule kai ba sim ka bu ne nga. Em om dei kum ta. Andre kum kata ka jing ye. Ni hab hi em. Banyak keren ye bani le ye. Tak tien ni lah ban ya keren kumno ru. Andre om ban tam nang ta. I love you so much. Ka bahaken Pet hana tang ban ong lang I love you rum long. ngaladap ong am ya phi. Le yu ka tien ka ba syuang. Andre om dan pat ka ba kham krau ban ya ka nut ka ba iet. Aku adok te khandian. Sadok kat bamon tala ada bithok. Oh, thai de phi. Ya le kai no shan shi ustina. Padlet sa jingai ro kam dan jing bodi ai. Nga kham sung lang si fai ni jakahi. Imat fidan samla shwe de. Le bomman ya. Wah, nak sedang kum tapan. Nga ong kat kum kejing le jang phi. Padang along kum ta em nga nomer hiru ipi ban ya thu siam. Kudup na tati. Sakedup tala de ko. Phi te balong kum no ra. Hap set ni set ngan lej nak mah. Ni jing slam phi te ma. Ngam so la ap shu du bande tho. Ni nga so bala slam balap te. Pitang ka kerki ben. Ye shong la ka shong na jan. Em kam ba namar hadu mentang impat tip. La ka bit na em yang aba de pi ban syong. Ni le yu dap shtu kan. Ngi ki khasi gidan la ka dustur ka syong kha syong man. Dustur yu. Bun ki bahasa poi syong sang namar ngim api ke jing penyat na yang. Namar ngi ki kena ngitip iu. Nga thai ba phim junget ki jing ong jong. Nakwa ya ke jing syong kha chmi kanong ka ba khut ka ba suba. Bat yaman lang baro aryang kha. Thai phi kran si ki tamban kudup ban do rom long. Kano ka kam ka ba kerki kam jubha. Pitip e kata. Perthayap kloi te. Hap kerki am yo la badir. Ni la syam snam la e syong hitu. Dole sham snam te la thai phi. Da pithat te ino yang ah. Inor sing penut te. Te habakum ta te am. Ak te nan ban. Ni kata keru kombat ru. Bat ye te pher. La khot ipa to. Papa. Oh papa. Oi. Papa di ini kini tu bang ayat ko ipi. Oh, ada ini. Sure. Teh fitrayu. Trestan. Pet mentah. Ngidang wat jing tip. Ha ka jing ya de kha de man. Ka jat jong pi pat jong ijit. Ngapa ngelak ku abani tho no te. Ngam su tenat. Pa phin ya jan pelat yo phin sabakla. Am ngarung so thui kata. Endang iladap. Nadong sedong. Ngin saya le ya kendo ya ki baying jong pi. Dah, ku boleh sibun mo. Nek no ta. Pet kun phim de bane jan than. Oh apa? Ngasu tu ya kata. Ngakwa ba ka jing jong kha jong pi kalong ka baron buro. Pa, ngar ngakwa ya kata. Kumta phim de bane jan pala. Hai.
Ni pa jong phi te long kum bos kang mo. Be ilong kum no. Thek kum kang madras. Pi shu I re ilong ba bha bat ba khut mesin. Yang nawa dia chan. Ngatela ya bler. Si samla bom ya chan den ya lang samla le yu. Kwa yang I ban ya thot samla cha ka daw yung ya bakla. Daya paklar le yu. Naya thu priu kan tip tam mga bat phi. Pi te mo ki shu kwa be tai ki bam la ban long. Tati la blat phi ke jing ye. Na pim la ap te ngine break up na tate. So benut te tang do ro pat yo. Tate ap ken ya sha spo. Tati lanung ni shong no. Ngine tho ndai ban shu shong kum tu. Takan dang slam tharai. Tati Ipa ila om te ban ni kendu hin chong pi la next week. yai rul than ro thaj. Ni khasi ni hab ya thi ya ka dostor shong kha shong man. Tambah next week ni lek kai no mo. Ngala sna ko jing roi na ka bata jong phi. Sisya se. Tongin saya let tang bangin saya wan phai kloi pat ken ma. I love you. Thank you. Karyong. Dadok mentala long na. Em, ni tang ka dok bet beli yup si kwa dok ben. Dok kumut 8 plus. Jai barok kin salong dra dei ka por ban long. So tho bom long kha lo nun ro. To ni let no aslam ta. Ta ap sha sa am. Du dadum. Phi te la palat ngalet ma. Ni to karyong khap nap. Imat phim in ana. Hakano ka rukam. Te kat bang ha ong phim jule te. Kitep ka jing long samla ka dei ngi kin thai. Bat ka jing chat ru ka dei tang ki kin thai. Ngamun hong ngam le kai pat te. Manohi ban yu ilupai kala sai. Namar ka set long hi ubak kloi ban kular. Kloi ban kala. Ni phite mo sunyan ba ya mo. Aduk mentang alai isi bun ki ke jing pat jing pra jong pilong yin. Bat ki jing kin rei jong ki khun khem kpa. Bat kita bar ki de nangi kin thai hi. Ngapat ngam long te kin ki wai. Piru pi de sen rang am. Nya dem sin rang tamba om tan wei ubrio pe de tot thek ko ma nakata ka daw ngan not bangan ang banga pher ni ki wai. Lamda am pat ya tho ngamla ban sen ki wei. Namar wat ela dir ngadang atatin. Bale tang sudok ro armet sa. Ndai kumta. Ndai ski kin sa poi sata. Patang la armet kin sa mi sau tali ki khmat. Ka basu si ka long bas tang ka wei pin pet sanga. Syukran khana puris kam ban jakap kran ke jing sha. Lara pitok em klempep ka jing de jonga ba jong phi kin sulong khana puris kam. Ngan kit khun rei phi pat phin kam ya la de he ki wei. Pa pidang fresh dang samla. Nadum ta si ngam tre she phi. Namar ba phi khen riu po riu kai thanya. Oh, nganamut philing kot tang karan yang. Ndrengam tepat ba philing kot lang ba jing mu jing berkhat ru. Ni to ya song no kham spi rom ya. Tang hang ni ru kelab yang palat. Bang ban roi sin ro bam ai man to yu kan e phi. Oh, kumta, kamut kata ka jing i jong phi. Ka de betang bani odo yu kudom. Ngam ong kum ta ndre ki wei te si samla te yene ye ya kudo bi dok kan. Hatu pen i kita kidul. Karyong tatla. Phiong kumta te nganamut phila yu son dur ruken. To yu thu nga ke e ke jing ya phe da ka ba ya tho bat ba khlem ya tho. Daya tho kamut laya menjur arlang kha. Bat kumju ru la pen skam hakaan ng baka balang. Ni to dai song shwa se tho ru long kum che ita. Daya pher nama phim apsu adu bandaya tho. Te dangale dawa kini pa jong phi do kini thu yang a. Kumta ha ka bakut ngap sulong khayap saw i khamakha. Ni phile le te lom kak soj. Dan bak barang long suit ke sentur jonga. Nrejat ka perthai lada kala donut suit na phi. To sim kan pisa sadi sha ni sak the de e. Ngam tre ngadan te. Bale mlong bai ma. Tolong tang bakam bahan namar ngasa aram. Hot ngatte bat nampan si ka bapila ai. Ndrei yu pak si keliang bakadok ka keduk ke jenjar am. Kumbang ladap ong ngan sa sngo sa aram. Tom lele ngan sa simpat hadin mah. Da ak than ko ma phiru thaj man. Hakajing sya phide ban kemen bakan duk kum yang a. Desi ai kata gajing rai. Aman sa ai man da tang bangin sarwai next day ni jing wai. I love you. Thank you so much for loving me. Phiru nai ong re ngal nun nuro banga thaj. Hiru nai pat ong kan namar ya blat no. Ya lit no namar blat men. Ni dang kataru
Na phim bat let nang yang ma phi ngana let. To ya. Ngal abi pina du mennya. Bali pitap tak mau kumnya. Slam bangapang. Pang? Pang kumno. Minyang persen. Yang persen thak. Persen. Kemut phimut panda. Phi komik palat ngathat ngai phi. Namar ka jing dok kan mamla ban pen ko itu yang persen jong phi. Baru kidai tang ki jingit bi ki wei bet ki jing plan jong phi. Tang ba ngi kumba philong bru bala ban sen ne ki wei. Tati ai do no kan ban jam nak nyam persen jong. Ada syam yang persen padahal kamjur dengan saai. Tadi ki wei lele bapang nyam persen la ai wot. Betul ke jing rajong phi ke bas nguternat nak snga bar shimit. Apa so tenat bunta phin ai nga. Ngan ai ka jing ero ba pinang haban ko. Karyong nang song to. Tuan sini na. Hoi keng ngawan pe di fite. Chen fish kishong ne. Ya phi ngal athaj. La kat no penai ngla yang lang ro tang dan do sin ro phim ai tadot. Ngadap kera ne kata la bun sil. Ma phin sale kat baman hadin bang la de tho. Kat to mapang yang persit ro phikan tan tading gi wei le na wan ai wot yang tam ban jam no ibi ye. Phi ba komik para. Nam tre tho bar phi ba phi khap na pana. Tak ada kilin yang bagi basubun kan. Phi pen la ania be la ti ma phim chu par khat so sing e lam ranga. Tam dile dengan sesina semanga gawe ke cik mah. Shisha em tambah phi dai ban chna rak lop so. Hai dia kata dengan kamu tambah phi ban right pan. Ngan sarwa na dai ha bar jing mo jaw. Frankie ngati ba phi dai bru ba habat basubun. Tambah ngaban se ban kenta chwe ke jing kwa chu phi baro. Kamu phin kan tai ba ha phin ai ka bas ne. Phi te ni tambah la da phi dai bru ba kum no hi kan ru ban kan do tang arut kum ne. Dilanu ni shong ma pa. Absha de bangana pas pi. Oh mentah sakum tapan pas sang tra fula long ite. Eran ka ban pas ke bi. Mentah em kejing le school kadai tang banang ban teks mesin. An rewat kemilinti ban yok kam tam ma phili le bal abiang lupa nga kakam kacam le yu kan. Hadin bang la pas bi ngan wat kam shwa dadi kanu ka kamru. Ngam sha hire phi ban tre. Em ngan tre bet na mare phikat kum no dai ngam sai ki khun. Bat bun sen ngaji blada tre tang ki senrang set ken jiro ki kentai. Hoat am baro be kilong kumta renga kwa banong kumta. Nata film shani ay akan mento ayu ngane tho ba phi. Ngan sa shane ipi tambang ibun ki bre ki basya ila ne klat ulok ki kala janjar wala kila don ka kadan ka babiang ru namar ba ulok sha ban tre. Te ba kumta mano ba janjar. Wat pen seri me ngam ki wei namar ngamlong ko maki. Hoy ngan tep tambang ka jing pen kra rupa kham kra ba ne ka jing khora ndala poi ka tma. Pidai ka khon mar wei philong kum ka khon khado bi haban abiya. Hoy phimut ong kum no da kran pen kop sa. Ngate ngam tre ban sa lang. Ni dai ban mi iyang bai. Wal sio e ma ngate ang kham e mi pa ba ni ulok. Tolong kum ta ten nai wan lok kan. Ka jing wat lok kam ne ka jing kwa jonga rengi baro ada benta bangin ro ingin pa kumbala bu sinang bat kan the. So bang tim si pen ban le ba kop palang. Tem ken dapat kuat tem. Yang su ong bang chrai. Good. Pites new ba dors new ba jinglong. Ni pite bahaba beri bahaba nut mah. Oh pi insol ngamo. Da insal ang nan kan kunta. Ai tu kti hang ne nemlong na tang ban ai ktir. Sem pimilak na. Asubat ye. Dang arsin nan tang na yo bat kti jong pi ta kudop nok kan. Nan sya menta. Haram ni. Tangkum tu radam na. Ten nai dom hen. Kita balamet. Oh kemut pi be ben. Ndai bang abe tambal apa lakpa.
Boleh yang dapat je pintang i kama pisau si lah. Ram dile dah psi. Ni nak aku abani thono te. Ngaruk kan tangba. Tambah boleh. Dile dah. Asam tema. Kijing on jangan ban ku ado kidai tang kijing keren. Hendring deh beri pulang kumta. Tips ya kerbai kedup si om betang kata ta. Wasui squat tem ma pidai ke beri aku bakom no. Kamu bikin lukai na? Ngam kain rukai tambah perthai minta te kumta Sim do enga aku apin do enga. Dalam ada biar tho. Pintar dah. Ngalah terus si minta ba pidai sisa ka tips ni. Pinggir ni am nganga ite pi. Tips dapat je pi pun ikut te malam. Frankie, kini kiri kejuk ke bagi haban usiar ba. Ada dek kentena sindang. Namar ba kejuk minta kelas ni upalan. Ngarung anton kejuk kecing mut kumpa perkhat ma pi. Ada longkat balong ngene thok be ba pi. Lada pim sunat juga channel juga saya tu lami parlok jong fi. Lada pim sunat saya tu ingat. Storyteller, lelah.